Yaroi try. Ngi aingo you try. Hangani ka step sa chisin. Bangila manonra yang ni ka kubor step lamba ki jing plaken. Ngi aingo you try nakatayo shakatayo. You done bet ki ba ai jing plan ya ka ei ka bo try ula le baha. Nama ka tin ka jong blai ka hikai yang ya ka bangin pla. Namar blai ya ka ei ka bo try ula le. La ngingim pla you try hangani. Hapo ka slakendo try unum plaro yang i haga hima ukpa jong ukain ka tin ka jong blai ka ong ya ka taken. Habang ngi pla ya ka kerteng ka jong hang ne ngi pla ya ka jing le bhang ka jong hang ne. Tin ka jong blai ka ong un pla hakmat ukpa berki angal ki jong ukain. Dai namar kata ngidon hagani ka sngiro ya ka jing pla na wei ne ki samla bakumno blai ula yalam ya ka lenti ka jong o. Bakumno blai ula kurku ya o. Pankala ya o batkumno ba ya ka jing em ka ba shimet ban lamba ka jong ki weru ki omat jing ku kumno ngi priang sobha ka ne ka por ya rishal molong ha ka ne ka por ka ba menta but idan ya ka ban ai ya ka jing pla shaman sim ya ka ei ka ba try la le ya i ban ngange ya pi ki nong sngap ha ka ne ka por ba ki nong pe pini omat ya ka jing ku lamba ka jing pla ka jong i ke da ne ka por ngan it ja fi pila ban ai ya ka jing pla ha ka ne ka por menta ya ka ei kumno bo try Fi shem yo try kumno ka jing em ka jong phi ka kala but ka ei ka ba ka jing bha ka jong try ha ka jing em ka jong phi tang IT je phi ha ka ne ka por shal phi la ban ai ka jing pla ka jong phi Yoro try ka teng ka jong de Rishal Maulong but ngasong sa ha Porcelong umlingka but kani por ngi ban ai ne tesmni ka jong but anget ka long ka jing khuru ipsia bas ngap baro ba iba pet hane ka por hine ka jing pla ka jong but ning kong ngasungu ublay belong no pnem jingi bo tau de Jesus no pnem jingi ban ai khobleru ya pedret ministry bala asya ban mangayok ban pla yang nang jing pla ka jonga bat nganget kalong ka jing khu ya ka jem jing piwe hot ka jem jonga hi nadu manang red manang khna hot along kristan tumbong no ba bon along kristan do ko kami henrepan Hampat tepan yo tau Jisu pat dewe. Bar hapor barang kena akan mau ba mi siong kam tu perlok siong ba lamile pop kena semut Jisu bleu dang map eme. Hele dam le pop mut habai spa semut don siok jing map. Hele kata perkhat dia kata ba perkhat pada kata ngong kumnom tau bleu mlak siban map. Hari kaya tak sengi mut kajem mut ngas tu il dia tu por mut la du ko hob bet ba ublei un map nga bo blei unum sha shu benga bangan poi syahima ka benangan ma adu ita ka hob adu kena ampat tep du kata bible ampat tep du tau jisu kan bat nga shu snow tanya kata kentian kan ka jem jang bat kat ayat kata ka sengi kan ayat ka por kan hadin kata pat de lingba jing mei de imei pat lingba jing ka he ka jongi ka he jongi bat Yawer jisangi mingi sisian akan mau kutu por kadai arajar kat nrio namukla kadon ke jisang kadai healing festival kebalong hapo mana student iba ikaye jingi ila yawer imei bad imingi ru atas ni menu imda khamsmat mele jisang hanre atas ni bi kaye jingi yawer imei mele jisang hataka healing festival ha kebalong ha mana student bat hata kasngi mei jungi la sedang ban suthu ban champang bat yailet ya ta jiseng ka jungi bat kong du ban jiseng kada ka jon tenet kada ha po mulai nong kwar ba tu por mi julet jiseng ha syate ka jaka syate bat hatu por ba imingi la kala bat ipara jonga ikin thai la ila kala kila julet jiseng bat man ka por repat ila persang ba imei idon mi gena jingkwa ba ikwa ban bekala ya lai khon bagin phai shublei but inmen jonga nanta I parakan thai jonga bagita makilai ngut kla elet hana ka jing screen kong du re hadin mangapan ngapat ngai ding apan nyong ngan let jiseng liu ta jiseng la jong ru ngabyang om byang te mniru ngabyang da hari ngam su thu pat eta ka jing kalap mut ka be shapan bat ngam su thu ru ya ta ka ka jing maptes ba nga pedang yang kata ka baptes bang Hashim ya ta jim baptes kan hatu por na ji mei bai la sedang ban kala ka jim ji kan ban hak tu por ba kan mau kadai arhaja katai aja kan riu kadai kat bang adang don hayo ka bang don hayo ban anawan aja tre hatu kamiet ngas wan pai bu ta prok janga
hata ka bait ka jungu ban hata ka sngi hata ka mit hi kan mau ba kadang syong hata ka bait bang le pa siang kawan met ta jing tha ha met ja kawan met ta jing tha ha met ja borok sinyang ha met ja borok la de tha lut ngasu thu kata ka ngasu thu ka de jing pang ne ka de ka e ne ngam su thu su hang ta ban ha ba poi hieng ru ka si har na ba tu nga su mer wat le siang man siang oi me ngam su thu thau ka met ja ka long mam ta ban kadang tha lut ka met ja borok ka met ja ka ngam su thu su da le ner ngam su thu su ka met ja ka long kan ther be kum tu ka met ja ha tu singi kan mau bat hata kapur ime pat la juan jiseng bat ila bu jindwai yanga bak mju ila phun ni kahe ban pendwai hatu poru ngam pedang hira hatu por pene bel dia ngong jindwai kota ngam pene bel dia ngam nget namar blei ngam pene bel dia ngasu thu bet banga ngabyang dia ngasu byang ngasula hatu por here pat hata por bi kahe islok yanga I pendwai yanga ba hata por ba is pendwai yanga tu bah ding ata pa ngathia ata ka jing thar kam ja here ha du dar sam step akan mau sam step pat ime yong yang ini let sim dawai ata ka step yong yang ini sim dawai akan mau ata ong ya tengya sim dawai ring ta ikem let sim dawai here yong lam yang sini spo nong thamai nong khram hane putran office but yelam yang ong ya hang ne yo beli dawai swa tengah rung bet tani dawai kan du I pasto bante yang tu I shong ha office but yo ben slok yanga bat hata ka sngi ngasu thu shisha yata ka jingit ka jomblei bang su thu sha yata ka boblei kuta yanga ba hata ka sngi sha doni ka durut ka ba kala ko mur bangan pha shu blei boblei sha kuta ya jing mo ja hata si sha hoi along dang khna anre pat ngasu thu yata bo ublei kuta yanga ba hata ka poru kata jingpang kata ka jingpang kata jing peja kata jing tersan hakamet ja hata por ka sedang banja ski kala ja nak mat ja but hata ka por kan mau ba ngara sutu sha ya ta jing ta ka jobleng sutu sha bo blei wit pat edu ta yang akan hata ka jim mo ja kan ka jia inti ka jim mo ja ba nga ya inti kan hata ka por pat ni pha sing hadin email pada hata ka poru pada nga la pada nga la jam la sukhan ni la byang re hata poru nga sila email nga email jidwai nga ong blei mem kalam tam mem kalah no mem phan shi blei me kum tam lip jiseng no tam re pat ngasit la be me ngasit la be ngale be kamon di ban ngam ko ngu re nuru le be kamon jong ngam ji pesngap re nuru hadin ka we ka sngi pat ba astu sha ba utrai kuta nga hata kamiet ime I ong nga ba nga jidwai me ba kata por la kadap ban kala mut bat ime yong ba nga jidwai me ba nga ma bukti me na khlie ba nga data pnyang ba idwai nga hata kamut ngam tep ma yo thia ime jibukti nga ba idwai nga bumni khun kala kamut kan ba chisha ngai sha tre ya ta kamba ka jumble ba pen kala ka jim ja ba hata por ba asdang ban chakri ble asdang ban kala asdang ban let jiseng ba asdang ban ya anti ka bedai bat kum khna hata ko por ngam par su thu ba pada sempang ba re ka jingelet ka jonga si jiseng re ka jingelet ka jonga si jiseng yo sngo ya ta ktien baktin jubler ko ba ba yo sngo ya ta ktien bangin yo ya ta ka jinget ban sisa hata ko por akan mau ba hatu por usha bangan kala ka mut kawan me ka sura ka jim ja ka baong gum dia ka baong mem benut men ilut ini pertai barok ka jing subang je pertai ka jing tanat je pertai jing subha je pertai men sadulut ki perlok ka jong me ki ba yat bat me ki ba im bat me ki ba yang bat me ki ba ju shong kai bat me mem benut kawan ta ka sura ka jim ja ha ta sngi akan mau ta sngi ba ngong ade ka dei sha kata akan tenteng ka pun ko nguli ta por ade benut sha kata mar blei kawan ta ka sura baong ba mem benut ini pertai mem benut ngasu benut atau pora benut banga nga nomor blei ladanga shakri blei nga pas blei mut ngap ilut ke jinglong pertai jinglong besneu enta ke jingle ke besneu ko ja mut ngap ilut ke barok nang ba nganyo yu jisu mut danga kalau mut ngap ilut kita ke barok jong ne pertai kan kata por kawan ta stor jim ja ngasa benut ngasa du ya ke jing sobha pertai ba hanre pat ngai ngu pat bo blei ubat scam nga bat kadai kawe ka jim penret larangi ngastu atau pora penret bel dia bat nga yai rat jisang ngai shakri bat ngai duai bo blei sha ngai bo blei bat scam ngai bo blei sha upin kala ka jim ngoja
Bat katanya ke por ke singiru hot ngilong ru ta family ka yang ngesem goji ke ba hot ke ba lingkar no ke ba lingkar ke ngesem goji ke bomben kan ban hat ko por akan mau ba bangisa shalai sepo upar selong umlingka ba hatu por yang akan mau genang iret hatu por hot i jinjar ba tentang kaja bangin ya bam ru tentang ime lawan bela ime akan mau ngisayo eta kabam hari hatu por ngi kabam ru imjio bahara akan mau bat kadan koi kamir ru bangisia ban sya khan hata kamit ban sisa kan ka along kan ka ba jinjar ru ta ka jingduk kala ban ru ta kan haka ngasam ko jingi kan ban hatu poro asdang balit tre balit bela kam tu kat bayo kat bela kat bayo ni tai bela pendap hayang ngasam nam ta hayang ngasam alik ben bela repat kata jing bela jong aro hot nga bela nga tre repat kata jing bela jong kamla ben pendap hayang pat kat ba pendap pada ben biang re sio mulu malam tu biang bet ade nga bela nga tre bet repat kat ya ke Singapore pat nga ingu pa ublay ba don we ba di utrai ba lam don we ba yalam nga hayo ta di khun mama jungi ba ita yalam nga hayo bat nga poiru hayo bangan tre ta kam bat ta kam sha hot ngalong ningkong ngalong nong bela nong tre bat nga su bela kam tu re pat aingo ublay na du lockdown kum tu lockdown sha lockdown ngayo hi ban le ya ka jong bat yo ban play ka jong bat aingo sha ublay hatu por blay asdang makan kurku usdang makan tio ngai sha ublay ule ikam ba ka jem ja usdang makan kurku usdang ban kentio ka jem ja usdang ban multiply ya ta ke bangi man sha kan mau ke ba hakabai pastor ki wan kong du hiang ji kan mau bi sa spo perslong umlingka mau wan hiang wan kong du wan ban pelong jiseng dua hiang kan mau hatu por tang ka jaka shong ru i ban ai umdon ya ta ka jashong ya ta ka shuki kan ban ai i umdon kan hari pat nak mau hatu por kumu khna hata ka por pat nga suthu ba nga sakri be ublay nga suthu ka jinga jong blay bat ublay welam mi ka jem ja ski ukentio ka jem ja ukentio kan ya ka yeng sem ko jingru kumju ublay ukentio pan ai ba nga don kam me ka weng yai ne bo hata ka por pan bo ublay usna ukentio ina kam ka jonga banga tre bat sisa kalong jing khu ka bakrao hot ublay don ka plan ka bakrao bahanam ta ka jem ka ja bom ju ta yeng sem ka jongi kan ban kawe bangan munsang ngalong kum uta unong bela ba hadin bata ba ublay ukur khu pat bangan yo ka jong ban ayo ban penyat ya ta ka jong ba ayo ban tre ban penyat ba kum juru ban tau ayo melam i para ka jong kin men jong ban yo ban tre lang ha ta kam ban men jong taru la yo ban le ya ka jong ka ta kam ban ai ngu sai ublay sha ngai i ublay musma kan tat kan akan mau ka por banga skri ublay ngas thu il dia ong ani ngai skri kum ne ngi dok tam ngi ut ngi nam hare pa ngasu thu atau por pat habang ming sakri hok ublay ngi sakri sha ublay ngas thu ublay ngi sha ublay kurku mur kan tio kan ka jem ga kan kaweru kata ka jem ja menta ki jingeru ki wan hi ka jingle bata kam kala byang ka juan ru ka jing sarong ka jem kawan ru ka jing sarong kawan ru kata ka bas thu ka bas ngobyang hala dia hernai pat ngadon kambai ban penret il dia how try namar lada ngi ai penret ba hu bat la ngi nyai dem money ba yu utrai usam sobha kita penret ma trau ong kita ba penret on pen kraw kita ba pen kraw on pen po bat sisa kan nga sothu ya katakan ngadon kambai ban penret il dia hakmat ko jong blay ban panya antakal ti badai ban aingu sai blay kamba kalong mentapat ka jem ja pra aingu sai blay ba blay sau ngai ya ta ka jing bha ka jong blay ngai sha ya ta bo blay kurkhu ngai bo blay ule sha kamba ka jem ja hot men shang along kumtu hari menta ublay ule menta kumtu men shang duk ni jenjar ba ngi le kai ru bangin tentang bangin bam ru ngi yo ba ring aingu pa ublay menta pan ngai bo blay kurkhu ba palat sha bo blay pendap ya ta jin kam paro habang indon kam kono no bo blay i ba ublay ukurkhu upendap upenbiang ha ka yeng sam mjuru ha ka jem ko jangan but kamaru ka we ka por ba ka yeng sam ji hot ka along broken family ka bom ben ha yeng sam ka bom biang ha banga kan ma mun sha kalong ngilong kulmar kum sipararu ngilong kulmar imetli ju ha yeng sam ji kam i ka ya ta ka jing tli kan but haba
haba tu por bi me I pai shuble but I me I pedang try ka jem muju ikan barang I bo blay usop span ya ga sam muji ngi bo blay sha upen teli ya ga sam muji upen teli yang ngi shpara man ngi man sha shpara ngi me bet ngi teli re man ta pan ngi ngo blay ba blay upen teli ya ga sam muji but kumju ya yang ngi kum shpara kan ha sam kan blay upenya teli ka jem ko jungi but ngi sam jungi baro but sha ngi sha kata ba hot akan mau sha kata akan mau sha ba haka jem ko ja habawan ki shayero kamdon kata jing sok ka sudan ta ka jina ka jing ya pihon ka jing bisni ba parar kamdon ka jing ya bet ka jing teli ka jing sok hare pat na du bangi pedang jisu ka jem jing du bi pa shuble bi mei pedang ka yo jisu ka jem ji banang I sha ya kata ba bo ble shisha upani teli ya ging sam ko jing ban I sha ta ka kamba ka jong ble bagum ju ka jian ti ka jem ja hot hata ka jian ti ka jem ja pat kata bo ble la khu ka jem ja bo ble ula le ka jem ja ka nya ta ka ngamla su ban nyo ta ji khu ba sa nga bang su angu be u ban chum khra be u hoi ka jem ja tang ru abang la tang ha be mat jing khuru tang kawan ta jing sorong hare wat yimde ban alat ta jing sorong kan makan wana ka jem ka jing kan as thuru kan ka wepan habakat benang peret u ble ulang kan tio bo ble na ban khra as thu be tang ta we nya ban kam ban peret ka jem ka jing bat ngai ngu shau blay bau blay ubat skam nga kumjuru kada jing pang banga pang hatu kapor ba de tha ta jing pang hadu mentaru hadu kini gisngi ba mentakan kata jing pang kam ju don shu ka jem ja nadu banga pedang yu jisu ka jem ja kata jing pang jonga kam don shu ka jem ka harmet ja bat hata gisngi ba alet ban baptis yaru hata ka wa shete shapo perslong bat hata gisngi ru masundap baptis tu dunia ba belakang ben bong tam haripat kata mesim ja kong bakalana le bakalana le bakalara harus tu kata hari kata ngayat yang syakribe blay bat ngai ne baru ubat hari kata bang soyo tak tin ngajong blay pat ngasiyo tak tin jong blay na gospel yo ne selama lain tu akhir men pang ngajim baptis hang tu soyo sha kata ngap dan kam ban pengam ya ka ngap pengam ja ban baptis yang ikan ban aingu shay blay ba katin jumblay ka pan shay katin jumblay ka ajing shay yang i hatu por ban kawiru ka ban ya ji por ban shakri you try kamahata ka poru ka donru ba hawanya aingu blay ba ayu pendap ini ka kasi bible school aingu blay ba pendap ini kasi bible school ban kumjuru ayu ban mentapat anang don hane ka ISM hane jimpulia jona bible school hi ban ka donru ka jem ja ba ngan pep no ya kene ka ISM ka donru ka kundu nga to por ba puli ne ong el abyang to kam tre chuna mar bleng as tu ka jibun kam as tu ata ka jing jibun kam ngo ja ka ta ka jing as tu ta bu so tan wile ka jem ja ban wile ka jem ja bangan pep no ya kene ka ISM Bible School ka jing le babun bang as tu to por ma ble enteng la poi la poi mien teng miok ban kre chu kot miok chu ban tho nuot ban tho ya kan nuot kan hatu por as tu sha ba mencem snam ka dei nga tek si sadan nga sadan nga man chu re nga mla re na mar ble ka kham jar ngam tam tang ai daw hre pat hata ka por pa sing so thu pat ba sim jum ble sha ya nga ba sim jum try sha re nga ban pep yene ka ISM but kapren kundu be ladang atharu suka ma be ISM ladang ya ru ladang tre hiyo ladang ile tre ru cheo kapren kundu be yene be kendu be kene ISM ka I be kene ba ka jimpuli ba ka I be kene ngastu ada shong ru so stok ra yele no so stok ra hari ngatapat di ba posto pentu ba ila slok yang ta sngi bat hot ka jingrap ka jongi ban hata prenga saben ko ngu biang ban ngasa ko ngu biang ban sa puli be manta ban ai ngu be ble manta pat ngadon hajim puli hani ISM ban ai ngu ba manta pat ngastanat bangan yo ban puli ini ka ISM ban astronot plat aingu ublay bat ublay hisha bunang yalam ka gym ja ban dang bat scaminga mala bene hot ngamlong ba perfect ambyang hot dun ni gibreng duna haning tai henry pat aingu pa ublay barabor pat habang phai sublay habai pendret ildia hablay ublay ukloy kan ban so thu ukloy ban map ikitak bawa u
ngasutu ikata kubo Judas haba ula le ya ta ka pop ka bakhrau ya ka ebo Judas la deno yu Jisu kan ba kata por Judas ula dunia tam sim ji peram hu ban dunia ta ka mensim man kelamut han Jisu haba kelamut mu Jisu pedang yu hari pak don plat tam sim ji peram hu bat mu ulet ban pasino ilade kan man penyap no hi ilade nama ble la peram pat man ble udeno yu Jisu abang stu ikata bal tentang lawan ke siwan ke mengini ke jiperam ke GMG tentang hot im kalang duna hanen tai kawan kene jiperam hari pat ngasu tu pat abanga ngapa sible abanga ngapa sible abanga dua sible hari ble usung tu ban ulong ubaya ini haka GMG kan ubat jinsur bembitar bakan re ke jisnai ngasu tu saya kata ble uit palat yang ban nganget kani kata semini jangan kalau ngaji kui pi we Ni aingo yo try hakani ka por ka bamenta. Yakani ka jingpla nauni samla bo batai. Kumno bo blay upan kalaya o. Nakata ka por ka ba usngo biang hala ka jong ka jeseng. Ni kata ka jing shakri blay haka por mistep ba min sngi bo uyo ban let. La ka jong ka jing sotanat ya ka ban let kai. Langba ka ba nungkong ka ba umsuto blay ikime bapediang yo try kamut ayu kum ta ter. But uwan ro nagalong yeng kaba mo kum pastor ngala yo i uru ngala manong yipi. Nado ta ka por bang yip kan mau bet bang apoy ha ka yeng. Mo jong Rizal. Kita nge duk bah dapat da isen ai shisha. Wat tang ban bam arsen ro kalong kaba yak bakin yo. Hanre yo iru kumno bo blay pat u kentiu namar bo u IT yala de. Udai tang bo u sutre bo subela but shio ya ka jing isnai handrei ha ka jing yai ne ka jong but kham ta me kumba ula pla ha ka ta ka jing pla ka jong ya utrai ha bo pdiang ken be kumno blai pat upen kala de e khana ubala pule handrei kumno pat ublai u kentiu yo but hapdeng ki para samla ki baju syakri ki ju ong ri u pila kala malik but kata ro ka dei ka basisha kam dei ka babakla namar belai ublai ula kurku bat ula kentiu yo una ka bamlong ai syaka banlong ai bat kham ta me u batairu ya kani ke jing shisha ba kani ka wei teng habangi la yo e ka jing kurku ngi klet no yo dong kurku bat ngi sarong no bat ngi sngola no dalade hare aingo yo blai u penrit ya lade u penhapo ya lade om tang bola hun ba mo adon kedukan hayo la yo ban simwai la yo ban pet lang ya ki para ban pasat lem syaka henmen kum ta ter hanre usuthor ba dengan we don kam ban san pat hak tin ke jong blai namar teng habang ngila nang ban peniar ya la ka jong ka kam ngiklet no ban perkhat ya ka kam ke jong utrai usuthor bo join ni ka bible school bat hak ISM wat hapeng ke jing mdade ba tip ya ka tin man ka dei lang mak tin pareng hanre kadon ga ban ngowan ai ka daw ngam dei shu ngam la bot usuthor ya ka ni ka ban ta kom bo la pla Women sim jong try ula keren bat kumno bo udai ban pendep ya kata. Kan mau hakane ke por ngakwa ban ai men sim ya phir ki bapet hakane ke jaga. Ya phir fi ya lamba. Teng su so biang bet. Ka jing em bat ka perthai ka jing em bat ublai ro teng so la ampan biang. Nginom la ban yo ya kata. Teng yo don na phir bapet ni ke por ublai mun sya phim don ai ru em. Phim long ai ru em. Hane namar ba phila mun sya phila pediang yo try lo kerku ya pi benta pat phila klet no nong kerku. Lasdang ban mani ke jing kerku. Ngangai kini ke jing pla kan ketik ya ke jing mut ke jing perkhat jong pi bo yo utrai ukhat biang ye pi ong ko khon pai sanga yo pi kam cham lawat yo kawan ka men sim sarong ka ban yale ro ai bakan kidia no ya kata namar klam utrai ngimlong ai ru em ngangai kalong ke jing khu kini ke jing pla mo jong Rizal khoblai shibon Rizal fi ai ya kini ke jing pla ngangai kalong ke jing khu ki bobon bat ngini dwai ru ha kini ke pon ta jong pi bau blai udang pendon kami ke jing em ke jong piru hagane ke por yo piru vila ji amat ke jing ku no try kwa ba no fi pla ya ke try lo le but kum jor yo don ba pang ki ba sitom ki ba pe ru ngini try hagane ke step ba pinyo kiano nang ta ke jing pang ke jing sitom but ngi try ru bo ble uni alam nang ni sakmat ya ke jing em ke jong pi gen tung ini try lang mo Rizal hagane ke por nam dai kini ki dong pe gen atrai jisu gi wan hagane ke por ke ba menta ya ka ban duai na ka ban ta kini ki khon ki jome
ngadwai atrai bin mendele ya ke kamba ya dan hakani ke por ki bala kran deno ki la pai deno lamba kani ke jingpla ki nyo ya kata ke jingsham ya me biang sasi sen kenya trai bakin pai shame ngada dwai ro hakani ke por ke ba menta atrai bin ya ke jingpin kia ro atrai bin ki ba pang ki ba shitam ki nyo diang ro ya ke jingpelai Kinioro ia ka kamba kenya try jisu be penem ye ki samla penem ye ki rangba hagane ka por ka bamenta ngada duai atrai be ka jing penem ha ka bakan jam sem ka jing pen kia ha ka do ka jing pelai ha ka jing mo jing perkhat ba ka no ka jing khom ha ka jing korni jo ka di ka bam kin light no hagane ka por ka bamenta ngada duai hagane ka por menta ngada pen bana na ker khu atrai we pi we ki ba pet hagane ka por menta ha ker teng ka jong jisu amen amen try udah kerku ya pi, but udah ngialam ya ke jingem ke jong pi kan, but tolong ma piru kinong pla ya uji su kan. Hado kau ipat ke program magin se kendo, try jongi uba uji su kres, but ke jing sup ke jong o, ai kan rekat bat pi. Amen.